Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban pulia tu Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor mata ka step ka Southern ukala lingkot 8000 kilong. Al khuble umentri ka sarkar pedang ukiran Rijiju yo MP ka Assam udilap saikia halor ka jingyo ka jong u ya ka nam Best Active MP na ka magazine Fame India. Yo kanong po ya khusnam Best Performing Nagar Panchayat Emerging Town but ikong Lisubon singkli ya ka Best House Construction na ka Ministry of Housing and Urban Affairs. Nado ka santarik ukala lingkot on play biang ya ka sinong pedang nagabenta kinong jungo ka perthai but on play ya ka sports school menta ka singi ha ARPS like ko Shillong. Ki khubor ki babnyam. Umentri katana jeleka jongkari ukiran Rijiju lambat kiwe kinong yaram jong seng BJP kila khublei kerpang ya UMP ke BJP ubana Manggaldal Assam udilip saikia hadin baka magazine Fame India kala ainam ya udilip saikia kum Best Active MP udilip saikia ubala syajit kum UMP house nam 8000 khat khandai udairu National General Secretary jong seng san perthai BJP ne ka Bharatiya Janata Party ukiran Rijiju lemba ka Twitter handle ka jong ula tweet baudap da ka jing kemen berkolong ru ka jing serong ya ka Assam ba ya ka than chete lamingi bau MP ubadang samla bat ubatare bah na Assam bat ubadai ru National General Secretary jong BJP udilip saikia ulayo ya ka nam Best Active MP na ka magazine Fame India. Kanang manpini tu ia kejingno senyang jong kijela ni Union Territory ni ULB ni kinungyo jimentoy ke Ministry of Housing and Urban Affairs jong ke sarkar pedeng kala thau ya kawe ka khusnam ka basisin chisnam na ka benta ka jing pentrekam ya ka PMAY Urban jong ara khat khandai kani ka khusnam la phia ha kilai benta kumta ka long ka burom na ka benta ka jela melia hadin ba ka nong po kala yo ya khusnam Best Performing Nagar Panchayat Emerging Town ha ka ba ya kani ka khusnam la aido Hardip Singh Puri umentri ka sarkar pedang badai pet ya katanar Housing and Urban Affairs shushu ka jela meglian kalayo ru ya kawe ka khusnam ha ka ba ka kong Lusibang singkli ka ba na kasnong nong kra ka baha apo ka nong po town kalayo ya khusnam Best House Construction ba ya kani ka khusnam ka kong Lusibang kala shim na kakti udurga Shankar Mishra ubadai YES ba Secretary ka Urban and Housing Affairs. Nakaliang chairman ka nong po town committee uba CBCM lembat secretary uba ar kharkani kilale siyeng ikong lusi ban ay khublei kirpang halor ka jingyo khusnam ka jong i lemba ka PMAY urban scheme ka badai ka scheme sinayeng baduk bala ay dag sarkar pedeng hapo ka jingyalam umentri rang badu ka ri Narendra Modi. Ka DGCI ni ka Drugs Controller General of India kala ay ka jimunjur ya ka jingpunang kam kirki ya ki atli kitawai injection jong COVID-19 kata Covishield balapini da ka Serum Institute of India about Covaxin balapini da ka Bharat Biotech ya ka jingpun mana yo kajing sya ban penokam ya kini ki atli kitawai injection lapin mana da Drug Controller General of India UVG Somani lemba ka press conference in the scheme ka DGCI ka lapin tip ru baka Central Drug Standard Control Organization ne ka CDSCO kala ay ka jimunjur hadin baka subject expert committee kala munjur lang ya ka jing penungkam jo kini ki atli dawai injection ha ka por bakir ke ka jella meglea tanghin tasni ka don khal armut ki bayo thma yo COVID-19 but khal lainut ki blakot no ka office UDHSMI ka lapin tip bana kini ki khal armut ki bayo thma shifomut ki de na East Khasi district but mar iwe na West Gentle district but Riboy district ki khat lainut ki bakot pat ki de shifomut na East Khasi district but mar iwe na Riboy district South West Garo Hills District but West Garo Hills District ka jela meglea hadu hning dismi ka dan khala hajar South Pan rupomut ki yo COVID-19 ha ka ba shispa life sanmut ki de ki active case ni ki bidang dan ha ki jing sumar khala hajar shispa prapun remut ki la kot no but shispa life kunai mut ki la khlat no ka jingdan ki bakot no COVID-19 ha ka ri India kala poi sha ka khandai phunriu pankhat andriu nak shispa ha ki ni ki ap sa kunta la dan hadu arpo hajar khandai spa andriu phulai mut ki bakot no ha ka ri katkum katrat ka kot ka khia jongkari ka jingdan ki bakot no COVID-19 ha ka ri kala poi sha ka khandai phundai lak afnyau hajar laispa shiphongun ha Mizoram pat ka jingdan ki bakot no COVID-19 kilong hadu khandai phnyau pen arpsan nak shispa ha ka ba la dan hadu 1000 shispa khatwemut ki blakot no COVID-19 ha jela Mizoram ki badang dan ha ka jing sumari COVID-19 ha Mizoram kilong satang sispa saungun hapo kini ki apsa kunta ki bladem lalan saungun ki blayo thma yo COVID-19 bal lainut ki blakot no na uni khnyang jingpang ha Mizoram kani gede ko All India Radio Shillong ka balam sipi khubor to mentang sap swaya kani ka jingpang lam
Laitali kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Tumentan yang payang Syekh Khubor kebalangsa. Director jengko All India Institute Medical Science AIMS New Delhi Dr. Randip Guleria Ulong bagi jing persyang ya jing ai dawai injection nak benta COVID-19 kalapoi haki benta ki bakhadu bon nak dawai injection kilaya haki benta ke balai bat masnyo ya jing munjur ke sokar peden kan sedang no ya program ai injection COVID-19 hakari India. Kadorba Shillong jong Shillong pedeng kalarai berkin syak no ya kejiwan kinong jungok kai perhei nadu kesantarik ukala lingkot mentau senam dak bakin syak shwa tang sanspangut kinong jungok kai perhei ha ke sisngin hadian kejingkhang ya kejiwan kinong jungok kai perhei Shillong pedeng nak dau ke khlam COVID-19 menta lakatu kat nibnai general secretary jong Kadorba Shillong uba lorman bitalang ula pentip baki isi jong Shillong kala shim ya karai bakin syak no ya kejing ya kinong jungok kai perhei benwan kai biang syak ni ke Shillong ha ko por ke Shillong kala boru ya kendon halor ke jingwan kai kinong jungok kai perhei bar kala kerpat ya kinong wan kai bakin bot ya kini kendon khnang banlat banpun sapriang ya COVID-19 ha ka wei pat ke khubor ke office jong ke sub division magistrate jong ke sora division kala khang ya ki silinter jong ka sha dantlen kata na do kejat lo mau kredop hadu ka sha dantlen na ke jing bam khana picnic na ke daw ban khang lat ya ke jing sapriang jong ka khlam COVID-19 kani ke jing khang ya kinong wan bam khana ni picnic ka longru banlat na ke ni ki huri hura kajing penjabo ya ko barkum juru ya ka sodong sokun ka jongkam ka International Film Festival of India ka basan phuai kan long nadu ka khanru tarik ukalalin kwat 8000 arphuai hadu ka apsau tarik ukalalin kwat 8000 arphuai hagowa on sedang ya kani ka International Film Festival of India da ka jingpin ya ka film Another Round jong Thomas of Winterberg Hagani ka film festival on pin iru ya ka film bala aketeng Meru Nisa jong Usandip Kumar kum ka world premiere on pin kot ya kani ka film festival haga apsau tolik uklalin kot da ka jingpin ya ka film bala aketeng Wife of a Spy jong Ukiyoshi Kurosawa Hagani ka film festival on pin hado aspa apsau tili ki film ki bapau nam jong ka prathei ki bakuntop ya apwei tili ki non feature film but apnu tili ki feature film ki bahap apo ka Indian panorama section Menteri Kesorgar Pedeng ubari pet ya katanat yelekai ukiran rijiju mentagasni on play ya ka ARPS school halait ko Shillong ka Assam Rifle mentagasni kan seyo ya ka sports school ne ka school sports haga ba ka ARPS light core kan seyo ya ka school sports na ka benta ki light league jingilaka ba kita ki long ka athletic archery ba ka fencing kane ka school sports kan dan sanpungut ki shinrang bat sangut But san pungut ki kinthei ki ba on sajiet da kasai ne ka Sports Authority of India but ya ka jikai on ai ki da ki coach jong kasai kane ka school halai ko Shillong kan long ka school ka baningkong ha ka than sha te lamingi ha ka ju ka por ka Assam Rifle but kasai ki la soi ya ka MOU ne ka Memorandum of Understanding na ka benta ban ai jikai shwa ya ka shispangut ki khina ha ka liang ka athletic archery but fencing ka bailut bicep na ka benta ka jing ai jikai ya ki khina on lot hi da kasai limba ka scheme Hello India jong ka sarkar pedeng Haka khubor yeleka jong ke Indian Super League ka balalong hinin kisngi haplen ke East Bengal Persia iko Odisha bat ke ATK Mohan Bagan Persia iko North East United ka East Bengal kala job dalai gol la kawai Persia iko Odisha kat ba ke ATK Mohan Bagan kala job da ar gol la North Persia ya ka North East United dagan ni ka jing job ka ATK Mohan Bagan kala yo 4 point da ka bala job Reusen Yakhat Asen bat Ramshi Sen bat dan haka kedan ka bahakli do jong ka mit khain pon ka yeleka menta kisngi kan long Pren ka Chinain Persia ya ka Hyderabad hakapon no siteng sibit men Shuaban tungkot ik khubor saisin himat bakongsan ai khublei menteri ka sarkar pedeng ukiran rijiju ya MP ka Assam Udilip Saikia halor ka jingyo ka jong ya ka nam best active MP na ka magazine Fame India yo kanong po ya khusnam best performing nagar panchayat emerging town but ikong Lusiban Singli ya ka best house construction na ka Ministry of Housing and Urban Affairs but nano ka santarik ukalalingkot on plebyang ya ka Shillong pedeng na ka benta kinong wanjungo kai perthei katu ki khubor kilakot ki bawan chapi na studio jong ko All India Radio Shillong but akapor prabajin se so ba Delhi station na ka benta khubor haktin hindi but bot pat sa khubor haktin phareng kani ko All India Radio Shillong